Takadaw namar bakla yo mak shibun kala I shibun. Me pat namar ba mi yo mak kendiat mi tang kendiat yang mem don man sai ki kijat. Mem don tawel ban pengkrek bangan ngan nyak ki kijat ki jonga. Mem don ko pniang ban penslek ke kli jonga kani kentai kala penslek da ka barem dor. Ti ke jing bishar ni ong. Har kom bishar jong blay bagor kom bishar jong breu ko pher bak labak namar breu pe yak ei ke bangi la ban I blay pe yak ei ke bangi ngim la ban yo I. Gospel jong Lukas kalenong ka hinyo Berkot ke balai pun real terhadu ke bah sanpo. Kini kedai sepang ka jing tu khana jong Jisu men bau dong don hasla perthai. Ha ke bah kumnu ya kendu ya kini ke yeng ke jong Simon bolong Farisi. Bat kumju ya kawi ke kentai ke bala itu ya ka lani la itu ya ka da society ba kedai ke bah nongpop wakra. Bat hadin mala puli ya ke jing puli ban shem balai gi pun kam ya ka da kentin nongpop. Kelak menong kau ini pernah kinuti hak tu kisingi kibam cual ni ke brio ke bala im hak jing jong jing klim bende iki kam ki baca clear hak im lang salang but den mar kini ke daw kini ke kentai la nyow ka bagade ke nong pom but kada hadi ka mo phang preng le ni ka background jong kini ka lenong ka ba nyow ke hot ke balai pun rio ter du sanpo hak bo Jisu le chini ke yeng bo yo shem hak kini ke yeng yo shem yo Simon bolong Farisi but kum jo ya kini ke kentai ke bala nyow ka kum ke nong pom Ting si pek ya ka story ke jongka ngini pek kum juk ke jing kai ke bang yo nang ni. Adon tang artli jing kai ke bang sasat. Ayu Jisu don menikai lema jong kini ke jing tu khana. Dia we na ki Pharisee ula khot ya u ba unwan ya bam ja bat u. Bat pai tu mo ti don kam hang tu. Don kam hang kan mau nang kini story ke long bala khot yu Jisu sha yeng jong Pharisee ban bam ja. Kum ta te ula rung hapo ke yeng ta Pharisee ba ula shong shania ban bam. Kabreu hakata kaslong kabalong kabapok haba kalaktip ba usyong syane ban bam haying uta Farisi kalawalam yaka dabi alabastar kajing penslet Kajing slep. kajing slet Hakat khut ke ba lai punyo pihak man kemau kolong ba kadon sangwai ke brio ko wanra ya ka dabi alabasta kata ke pihak man kemau pihak seprang 20 bat hang tu ke yang haki kejat jong nasha din de nak mana kadon kam ha batip itu balik ke yang nasha din ke yang hajan jong Jisu nasha din to kada yam kalastang bansat ke kejat jong da kijing jau umat bat kalanya da uni ke jongka bat kalado ye kejat jong bat kala pensle ki da kata kejing slap to so mangin ya seprang ban puli kenal bang tu kadon ke kentai kabla nyoy ka kum ko pop lani kenong pop katib bo Jisu wan cha yeng jong tang Farisi kali kenang bani kendo karena kada bi alabasta kani kada kicik penslek ni kicik ubi ma dabi alabasta kada kicik ubi ke barem dor kasyuk ka mansuyo I background kendiat itu dabi alabasta kani ke dabi alabasta lopin krek nang kentai kasyong dor kumba shisnam ngajing shadon gibong shisnam dan gibong shispasni gadi baduna pelat ban bela banyak thit yang kani ada dabi alabasta kini kemut kerem dor hadu kata kani ka jing ubi ke ba kani ke breu kala the haki kejat kijong Jesus Christ ti kai ke bangyo I kalau ka penyat ka pensat yo ki kejat jong Jesus dok ai uman dai kenyat da u hey jingjau umat kasai da jingjau umat kenyat da we da nyuk klik ma bat hang tu artli ma kasai di jingjau umat kenyat da nyuk klik jongka wat kelak da itu artli itu don kam hang tu ru to nang ta undala itu bat kaba kumno kani kabriu kaba kata ya u ba kolong kaba pok to hang tu pihak ban su tu ba uni Farisi mut ta u Simon ma ba I tu jrong uni Simon itu bai kani kentai ya kani kentai ba long nong pop itu ba namar boleh wong hala ka donut la da de ba de nong tu pa mut Simon wong la da de sha nong tu pa di bentep ba kani kentai kadai kabriu ka pop Henai mut hang ni artatien bo Jisu lesi umdei nong tu pa kata kadai jing artatien ke jong stopat hang tu ban hapan ke mau kadai ba Simon utip ba kani kentai kadai ka pop lani kadai kita ka ong menes khamat ngal ong pi kadai ka breu ka klem ka breu ka nuti la ong ka to nang ta ka khat ka sau pho to Jisu ring dor nang tu mau pe hang tu ka basa ka long ba uni Simon dak perkhat dak dok nut wong da uni udei nong tu pa udei ban tep ba kani ka breu kadai ka nong pop Jisu uyo I ya ka perkhat ka dok nut
Klem keren, kenapa hang tu klem keren? Namar ke dekat balai pau. Te haba uta Farisi ula khot yu, ubala khot yu Jisu, ula yu ula keren halade, keren halade. Ngisi keren lah jong ani jadi ba. Su ta yu no ba mau ki ba ki keren bat ubriu ne ko briu ki ba im ki baca klia. Ni jadi ba tip ba long tu try keren lah. Ni keren apa? Nu siman ro keren ka halade. Hani Jisu pat upule ya ka jeng perkat ki jong ni siman wang ko siman ora da kanuk sa wang. Jisu la itu siman ko siman ngadan benong hame. Te siman waktu itu mo kenrat kai ma mindan menye tu. Jisu ai da kanuk sa. Ka tu ki on ka Farisi ka Farsi. Wang dan we nang ket ram. Nei, but udan arngot kita gibri ki bla shimram na Te we shimram san spa dengka, but we shimram san po dengka. San po but san spa ye pher ma. San po but san spa. Ting sung tu he san spa na he san po. Te Jisu wang namar kata hadin ba uni unong airam, lani uni kunrat ba airam. Ula airam ye ki but wang ye ki ba hadin ba kila de ban siu no andre ki khlem pala ban siu tu wang ye ki mle shu, nai siu shu. Ma nai siu shu ye to karam, ngala map no to karam ke jong pi. Tu Jisu bu jeng kli ni simon wang uno ban kam. Ma unu ban kam songu sibun, ban kam ngi sibun. Ayau tau konrat, utau boyo san ba sha map san thurung ka, ni sha map san spa ka. Ngat trai ni so thu ya tau Jisu ong ban ngiru ni so thu hi. Komot tikna ba bo simon dong, utau ba bu ma san spa. Nama ka he san spa ek san pho. Nai. Yo simon ru juba kum ta. Tau teng tu khot basau gue. Simon ulaya tu bat ula ong. Utang ngemut ubara yo map ya ke kembun. Uti ula ong tau. Mila bisa kepada. Toh, tu kan subang jai ke jing jubab ni Yesus Kristus dai. Simon wang mau yo thu Jisu tang lai map sibun deu tai ken mo ban kam. Mau ban kam songu sibun nang ta bade ban kam sibun tu Jisu wang mila bisar badai ko Simon. Mi bisar ke badai. Ha ke jing pet jong mer ka dai ke ba mi ong ta khat pasau sao. Manaba ula pai syarata kabariu ula ong hau Simon. Meyo ine ne kami kabariu. Nga larung hapo kaying jongi. Te memshem na ay ya kikjat jonga. Handrai kani kala sat ya kikjat jonga da kijing jauh umat jonga. Bakalanya da unuk li jonga. Toh, pateng lang itu dekat bersedia. Nang madang long pateng itu kuju. La ay kijing jauh ya nga. Handrai kani nado bangalawan hapo. Kamshem na ken no. Kenyo kamu kan. Bando ikijat jonga. Memshem na pensle ya kakli jonga da ko umpnyang handrai kani sle yaki kijat jonga da kijing sle. Toh, labi hang cakap tu. Toh, hang ni Jisu jubab yo Simon bi. Bi em ka jing tu kana ka peteng na don dai nak mat da kani ka nuksa bu Jisu ai yo ni brio uba airam mat kini arngot ki bala syaram ngula la mam la ikram ke jongki wang uta ba yo shibun ba syak shibun karam un kam su shibun namar balai yo map shibun nai kata ka bo wang tiu Jisu ora kani nuksa wang ko Simon ngalawan siyeng jong men adu mene tangko man sa kijat mem semla ai kani kentai kele kumno kala sa iki kijat jonga da kijing jau umat mem semla ai ka towel banyat iki kijat jonga le ne banyat yang abang ya nanti ka bajengai hanai kani ka towel kala sei la ka jong ka towel ka jong ka towel ka jong kali ka bakam no kumno ka ba sa ken po anu kata kata se ukran ni kani kalau lo jong snyu jong ka pelai jong snyu ba nyat iki kijat ka jonga nei nang ka pade Usiman ukhot Jisu ban ay ka ba menreg ni kentai kala yai do iki kijat ki jong Jesus Christ ka ba po adu kata ka ba ka kala le memsem la pensle ya ka kli jonga da kompani yang hendak ni kentai kala pensle yang ya ki kijat ki jonga da ka jing sle jing shisha habuan kat utau gas pem syakman ma du be invite ma be khot Jisu habuan kat ko rukom ka jong ki jiu Farisi de uni Simon de Farisi ko de jiu ka rukom ka jong ki jiu kulang ban pensle ya ka kli ka jong breu da kompani yang henrei wang memsem la le ya kata ru ko Simon rei ni ka breu kala pensle yang ada ka jing sle kamut awai kinti lam dong da ka dabi ala sa da ka jing sle ka rem dor hadu kata ta kala pensle te mimut kumno ko Simon tengnya pe ya ka dekat ka babut nang tu nginyo jing sha Jisu dekat ke besau ponyo Naba kumtanga ong hami lama ikipop bapun jongka. Namar kala ichibun dari itau balayo map kindiat bu kindiat. hi ka karukom bishar hang ni ka bapher bha kumu Jisu bishar ba kumu Simon bishar wong ni kenthei ke dei ka bapop kamla banlong ngalungo bale ke ni kenthei ki yorung yang Simon
kat mang pulih ning ong kumno ni kente ke yo benrung ha ke ying jong Simon haba ke dei ke nong pop kabla la dong la sak kentai namara ka jing pet jong Simon ru udang upet da kata ke jo kedur hane bu Jesu bu pet ke ni kente upet da ka wi ru kompet pi ke jing per ko rompet kumno ngi bishar ba kumno blai bishar ka per ka kente ka ni ke kente ka hoi kala le ke jing bakla ke jong ka andre ka den ke men sim jo ke jing la kloi pat ban pai ban kala ko mut hane Simon u ba nyau yela de bu long bu hok bu khoi hane long ready pat ban kala ka bu mut hane ban pai ban ai ko ba pha tam e so blai to ka tu ka khot bu shadin na do sau phin nyau ne sau phin nyau shakmat ka i ka bu Jesu ong ka ni ka kente ka la yo map shibun kum ta ka i shibun namara kala le pop shibun dai ka ha jing sha kala yo map shibun nama kala pop shibun me pat me la yo map tang kendet le sila badong me shim la yo do ka jing map namara bele me nyau yela di me kham yo me kham le pop takadaw namar bakla yo map shibun kala i shibun me pat namar ba mi yo map kendet mi tang kendet yang mem don man sai ki kijat mem don tawel ban pengkrek bangan ngan nyak ki kijat ki jonga mem don ko pniang ban pensle e ka kli jonga kan kan thei kala pensle da ka barem dor pi ke jing bishar ni ong har kom bishar jong blei bagor kom bishar jong breu ko phet bak labak namar breu pe ya ke ka bangi la ban i blei pe ya ke ka bangi ngim la ban yo i upet ya kedok nut jong ni ke kentai ka bakloi bun wan hakmat jong Jesus Christ tong aku ban wan rak kelum ya kini baro ke jing puli ke jing ni dok mena kalau ong pi mena hakmat pihak ban mau la khot Jesus ban don ja ngam tip kum no kan kentai ka wan rung jong ni ke yeng jong Simon bat ngap khat le se ke Simon pun krek ke jing bam Jesus kam de ka ba bit ka ba biang le se krek Jesus da ka bam ka ba tam kan tai kata ka de ba kan kentai ka la yo i kata dengan perkat tak ada umat kajing kot yu Jesu syak yeng jong Simon kadi ban penjak burom yu Jesu kam dei bang ban ong oh de gas bangin pendan burom yu la dei ban pendan burom yu na ka sedang burung hayeng la de ban persai kejat kajing invite yu Jesu ka yeng jong Simon kadi ban penjak burom yu Jesu kata kadi ke beningkong ka bangang yu iya kajing puli kani ke dekat ter hadok ke bekut ke jong ka ban penjak burom yu Jesu balai namar Jesu la pau na mang ni ke por Pulih sakmat dai pen kia yu sipai ba syakri jong ba ni rong ba sipai nang ta pada ulah keren persya ya ki breu ki ba yang persya ya ke jingi kai ke jong Jesus Christ ke jingi kai jong Yohanes nang pun baptis kata ka dai ke la pelong yu Jesus melong popular bat ke jinglong popular ke jong Jesus kini ki jiu kenapa ki khot yu Jesus syak yeng jong Pharisee ban penjak burom yu Jesus ngangai skam ke kentai ke yu i ke ne hakabam ke ba khot ru hakabang apek kam de ka bam ka ba khot be u ban kum ta u gas ban ai bam ka kerpang hande ke jing bam ka ba lese ke jing bam ka ba la tam kan tai lane ke jing bam ka bom de ka ba best tam yo gas u bala sha invite ha ke yeng kata ke de bala pen kre ta ka ke kan tai kam sun la sha shu kam sun la sha shu ha ke donut ke jong kana man ke yo i ke donut arsap jong ni Pharisee bat kini ki jiu baro ke bala slalem bat u ban khot cha ke yeng man ya bam bat u Jesus Christ kali rung sopo jong kana ma ke yo i bagi pen krek yu Jesu dak ka balong duplicate nang ta ki pen krek yu Jesu dak ka balong second hand kata ka baka ka yu bat ka kwa ban late ban ayu Jesu ka balong first class takada ka late rung sopo ngam tip ka yo permission kumno ban rung sopo jong kata ka yeng hane ka li rung sopo jong ka yeng namar ka yo i ka do not runar jong kini ki breu ki jiu ha ka to ka por bat aba ka rung sopo kali kumno ya utau baki mud ban penjak burom ka pendan burom ya ka baka perthai kamla pendan burom yo mendan palaan pendan burom kuma pendan burom kene kentai yo Jesus Christ takada wong gnu Jesus ha ka bakut jong ni ka khot wong shwabun poi jong khot ko san po wong yi kene thei wong lama ya ki pop jong pha bat ka khot ka ba hadien ka ba san po wong ulo ong ha ka briu ka jinget jong pha kala pen im ya pha tu lei ha ka basuk ka jinget ke jong pha kala pen im ya pha tu lei ha ka basuk lama ya ki pop ki jong pha Jesu yo i ka dok not jong ni kentai bodu i ka dok not jong Simon yo i ka dok not jong ni ki jiu ki bala khot yo Jesus Christ ban wan chang ni ka yeng ban ya bam lam pi kumong pi mena sakmat na pikan mau ka wei ka yeng ka ba khot ya ki gas ban wan bam ka de ban pen krek ka dabor ha plau ka de ban don ka dabor ha plau ka ka de ban don ha po jong ka dabor knang bala da wan u gas de ban sai hi kali ka rukom ju ki jiu kolong ba ugas ru sha invite ju sai hi ki kijat de bendon da ka syakri lene u syakri u ba kerpang ban pensai hande u Simon ban penjak burom yu Jesu klem le kum ta mut penjak burom yu Jesu u klem le kum ta phi kani de ka ba kani kan thai ka yo i baraba ka pet ya kani ka so thu kum ka jiu ka so thu ba mla ban le kum ni takada ko le kum no ya ka ka ba ki tumu ban penjak burom ka pendan burom sendon
mendai bak ai dak mendai ban pensai dak yu Jesu handai ka pensai senan dak dabi alabas daki umat ki joka ki bak kam kerpang mendai ban pensle yu Jesu dak pniang ka balak ban yo na yo ka pensle yu Jesu dak kata ka dabi alabas ta ka bak perthai borok kam lak ban yo ka bak yo kani ka kentai makla ri kendong ya kani balong bala da di ya kani ka kani ka dabi alabas ta kani ka kentai ka lak banim shis pa sngi Shis pak sngi dak dia dak klem belasuk kan su bambai dak kata dabi alabasta bak dia kelak banim kumba shisnam ngin bu dak kata kentian khamsuk kumba shisnam kelak banim kelak ban le yo lihat si utra dak dabi alabasta ka bakakan dia perkapi ya kata ka jingim ku joka ka bro shisnam kelak banim dak ni dabi alabasta ka klo ban the ban pensle yo Jesus Christ ki kejat ki jong ta nya su seprang dak ni ka jingmut ka jong ka ngila yo bat nang ta ban pen kre ya ka de ka kamlam jong ka family handai simon no kremle kum ta namar utmu ban penjak burom yo Jesus Christ nang ta pada ka second step ka bagi di ban le habawan ki gas hayem ka di ban pen biang ya ka towel di ban don ha plau hajan makadon ka dabor di ban don ka towel handai kan pen kre ya ka towel ro bau Jesus nya de ki kejat ki jong kan pen kre namar bam don ka towel ka kentai kong em banjak burom kun rat kat ni ngan lao yu nyuk kli jonga ban nya de ki kejat jong trai pi ban lao nyuk kli tang su lao nyuk kli ha ki jiu min shwa khmat ju ki gas la nyo yu ka prostitute la nyo yu ka nuti nomor bale kat kum ka rukom ju ki jiu ka don ha ki history ju ki jiu ubala ban yo I ka kentai ban lao nyuk kli de tang ukurim tang lok ba kali ban lao tang ha ka pon min miet ba ko don tang lok ha po ka kamera la ni ki para hayeng ki la ban yo I ki para ki men ki pa ane de ke brio la don lok mot tang lok jong ka ba ki khon jong ka ki balak ban yu nyuk kli ubala de ban te ba yu nyuk kli bala da plau yu nyuk kli ka kum ki jiu ka de ka prostitute la nyo ka nuti pi yang to ka ne ka ken te ka law khmat jong ni ki pat ba ka law khmat jong ni Pharisee ta ka la nang nyo su ya ka ba ka de ka brio ka pop namar ka e ka ba ka la le nalor bakla sa nyo lu pa im lang salang lesin narol ki kam ki ba ka la le ru ngimtep bakla le nem na ma ki nyo ya ka kanong pop lesin la ban shim ya ka bakla le ki kam ki basniu nalor kita ko la deble mentale hakmat jong gas no ka ba ka di ban sendong ma nyo kli ka law sendong bam de ka law ka nyat sendong ki kijat kadang ki jing ong le ha history ju ki jiu la da ubriu shem ya ka ni ka kum ki jiu ma la da ubriu shem bakal lok ka jong ka pelai yus nyu hakmat jong porlok lani hakmat jong bahaya ngasem ulak ban divorce direct ka sini entah kadang ong mena ketika bah ki jiu la ban divorce direct hatu sini nomor balai kala penlek ranyu ulok da ka bakal law yu nyu kle hakapor ba ulok udan lani hakapor ba kidon ki porlok ki porjor ni ki bahaya ngasem kidon hajan jong ka ma ban le kum ta kadang ong pimle ka bah ka culture ki jiu ndre kini kentai ong ngakloi ban ino ka culture ban le ka baki kini kumle nomor balai kimut penjak burom yu Jesus Christ kau ka bahaba ngajak burom manga bani ka bojak burom Jesus pi kadi do no jong ni kentai bahaba jak burom manga kimat ong yang ha kumno ba Jesus nyok pendan burom nomor balik kimut penjak burom yu Jesus ha ka por bo Jesus don ka yeng jong Simon to artuling ong mene di bendon ke dabar di bendon ke klempen kre ya kata di bendon ke towel ki klempen kre ya kata nei umdan towel umdan omdan dabar nei sak jing bam ka baki pen krek ngong hi mena ngej kem kam de ke jing bam ka baki invite you guys ban ai ke jing bam ka bakerpan ngej kem ka don ke jing bam ka ba mi ha bi ru ba jisu ban bam ta ka daw na kala le chu jisu ni ken thei ngim shem ka le chu jisu ka ta yu jisu nei na shadin ki kejat ke jong u pitip ki jiu ki perking hadu ta kamla ta ban kata ya kamet jong jisu ngim ta da duai ya ki kentai ki prabangi ki bawan chakmat ro ngidang kata na kli ngidang kata ngibu la sin terpeng deh bangi duai ngibu la terpeng haki jiu le kum ta bom long hitadot balada ka kentai kata ya no halon jong kurim jong ka kalong ka ke babi an ti kani ka kentai ha bakali kata jisu kala tip ya ka call show ki jiu nama kini ki bapai atau por kali kata jisu nei le jisu abu shong shania hakasuki kenal shong shania buat kelet dia tu lada kali kata baka shong hajan jung jisu nama bakane kan thai lalong lepa kanong pop lada kali kata jisu baka shong jisu hajan jisu la connect bat ka kalau ada connection but nama kata kadau ka jimbom khu jung ni kan thai kan sapreng how jisu Christ kan thai kala tip ya kata katip ya kani kadau kali kumno kali kata
nana syadin ki kijat jong Jesus Christ ba kinum yo daw ban ong ba u Jesus ulong bom ko ya khamat jong ki kum kru kom ong ki jiu kolong ba tang shu shong sendaru ki ong bakal adon kata ka jing tu dan ni ka jing mut jong ka jing shong kha shong man hadu kata ki perkhat ki jiu takra ko ni kin thai balik kam tre ban ni shong hajan jong Jesus Christ ka shuli kta na ki kijat ban pentik na ba ha ba ka kta ki kijat mut ban nga di ka syakri tang ka syakri ka bunut ba di ban kta ki kijat pi ka kam kta ya kakti ka kam kta ya kamet namara ka bat nta ya kamet be kakti kamut ka pensle Jesus ka pensle na khli ka pensle ki kijat jong Jesus Christ namar balai la ka kta kam ta kila man keno o kaniru lesi ka don ka jing temu ban yu ban shong kurim mar Jesus Christ hadu kata ka strip te kara ka tip yi kini bro khoj ka kta na ki kijat namar la kta ki kijat bro khoj ki farisi bro khoj ki jiu ki tip kadai ka syakri ka kta ki kijat pi hadu kata ka jing klo jong ni ka kenthei ban le ban du burom ni la de khnang bo Jesus un yo burom den mar ka daw Jesus so ong ni yo ni Simon haba ka ne ka kenthei ka le kita ki ke baro ka sai ki kijat jong Jesus Christ da ki jing ja umat ndan tama ka don ki umat ki jong ka balai ngalungo hani ong balai ki ja umat pi sare ki ja umat ta ka pop jong ka maybe kalau belong pakai jauh umat nak pop juga. Andre ka jing pek ke jonga. Ngai pakai jauh umat namar ka jing arsap juga ni kicu. Kata kari bang ngai. Ka jing arsap ke jongki ke bagi temu ban penjak burom yo try. Tak ada kawan syau. No kawan syau Jesus. Jesus tip ya kani ka donot jong ni ki Farisi. Jesus tip ya ka donot jong ni ki brio bagi temu ban le kata. Andre Jesus le cheki. Mulai ceki, kekentai apa kau iya kan ni, apa kau iya kejing arsap kau donot jong ni ki Farisi. Ngangit kem kau dega wei na pergi benda jong kejing jauh umat ke jongka. Kau wei na pergi benda kalau benda ni mereka pop kau bakal kalau le, ngalong kau pop kau rem kalau ajot. Andai sakau wei pakai benda kau pelong ya kau bahadu bakal nyok ban sai jing umat ke jongka. Kalau benda itu kum ju, nama kau iya kau donot kau arsap jong ni ki brio. Ki priang kan you Jesus seyeng, tama kejing temu kau ban penjak burom yo. Kipriang kan Jesus ban yaba mendai ke jing temu kolong ba Jesus un syak ban kentho dalam mi nak ni ke yeng ke jo. Ka di ke dok not jongki. Kum ta ka jauh ke umat. Badak kita ke umat ke joka. Ka sai ya ke kijat jong Jesus Christ. Nang ta andal adap nang ta ka syum nyuk kle. Ngalong ya konteks nyuk kle. Kalau lo jong nyuk kle ba nyat senar ni ke kijat jong Jesus Christ. Nomor play ba dan tawel hang ta ban penyat ya ke kijat jong Jesus Christ. Bat sendan ke bakal ale ka kampo susu ba kentai ka ale kalong ka do ya ki kijat ki jong Jesus Christ ka syakri ka dai tang ban chupan sai ya ki kijat handai kini ka kentai kini ka kentai ka bangi hang ni kini ka dong pop banyo ya ka do sendan kalau kampo susu kala do ya ki kijat ki jong Jesus Christ bat kala pen sle ya ki kita ki kijat jo da ka jing sle ka remdor ka dabi alabastar kini ba kentai ka ale Jesus ong ye Simon me pat mele ayu nam ta jonga Melayu, me invite kenya nga syeng. Jesus tip baka jing bam pen krek ro kamne ke jing bam pen krek yo gas. Jesus tip ye kita baro ke donut ke jongki. Wa me khot kenya nga syeng tang ba memle ye ke ba de ban le. Shenu ko ma ke dabar, shenu ke jan, shenu ke tawel. Shenu ko pniang man pen slek ya. Kumu gas ubala sa invite. Kadi kamram ke jongi ban le ni mem semle ye kata. Tak ada ko ni kuntai ula dak la le pop shibun. La map ya ka shibun namar ba ka kala kloy ban IT la ka jong GM ban pendon burom yo try ha ka GM ka jong ka tu ngini pe artli ki lesson kita ide jing batai lingkot jong a pro khoi story jong ni ka kenthei ka ni ka banta artli ki lesson artli ki jing kai bang yo na ka ni koi ka jing kai ka ban kong ka le ban yo ya ka ni ka jing ubi ni ha ban tip ba ka ni ka jing ubi ka ni ka dabi Allah basta la thap ha Kulong mensua ulong ha kedur jong ukeu. Mut nani ni jerong urit bau klie kat ba syapo ukam he ukam pelun to. Ti ban yo yo ta. Mana mensua kim yo stil kim yo unar yo tama kam yo mengi kum ni. Kilong haki rukom keu ke belas nari ki kendo. Ti ban yo ban penmi ya kate ke dabi Allah basta kate ke bela ri kendong la aslam. Kalau bu kenang ya kapang ke sitom bela dangapang ke sitom udan ke jing ye lani ndala yo khun yo kti la sha sngi ki por ki jing jen jar jong ki kila beli ge kene ke dabai ela basta she yo bat kin im na kata ti tak dau lari kendong ba ya ka khop bat ban yo ya kene ke dabai ala basta ningkong ka ba u leneka ki badon ki dei ki hap ban pen pat yo kle jong ka
Hapan penpat yêu niu khiu. Hapan pat la ni hapan plit yêu jing tap jong ka. Artli kintin mala ambu penpat yêu khiu khra la ni plit yêu tu ya ka jing tap jong ka. Khnang ba penyo ya ka dabi alabasta. Kemamoi tamu kita kintin. Penpat la ni plit yêu jing tap ban yo ya ka dabi alabasta. Jingkai benengkong dita. Haka jim ke jongiro na do ngi don Jesus Christ. Ngim penpat no ya ka dot nut ke berim. Ya ka rukom perkhat ke berim. Kumbolong siman pi ke dot nut jong siman. Pi ke rukom perkhat jong siman. Udang ne haju. Udang long kom ju. Ke dot nut runar ke dot nut arsap ke dot nut jing arsap ke don hu. Ke jimut perkhat ke arsap ke dot nut ke arsap ke rukom perkhat ke arsap. Nadong sidong ke don hapo ju. Ke jinglong ke berim ke don hu. Bat trek ban penpat ya kata ke kentei pat. Ke kentei pat. Ke don ke jinglong ke berim ke jongka bala nyow ya ka ba ke nong pop. Ke ke nuti la se. Ke ke baklim la se. Bala nyow ke siman. Hani ke kloy ban penpat no ya kata. Ke kloy ban penpat no ya kata. Kaplit no yung jing tap jong ka dabi alabasta. Kanang bakan yo pen slek ya ki kijat jong Jesus Christ. Kadon kam yang hi ban pen pat no ya ka ei ka barim ko jong hi. Kanang bu Jesus un yo ya ka jaka ka patmai ko jong hi. Ong biasa sisien. Kadon kam yang hi ban syak pen pat no ya ka ei ka barim ko jong hi. Kanang bu Jesus un yo ban pendap ya ka ei ka patmai ha ka jim ko jong hi. Tai di lesson beningkong na kani ka jing tu kana. Kadabi alabasta kalong barim dor. Bala thep ya ka hapo ki kiu ban yo ya ka dan kam ban penpai le ban plit u jing tam ban yo bau Jesus yo rung hapo jongi nai bagi yo ban pelong yi ke jing u bi khmat jong Jesus Christ ka dan kam ban penpai ka dan kam ban plit ya ke jim ku jonga jong bi ka barim khnang bau Jesus yo ban rung ka thamai ni ka baar lesson ka baar ka kong san ba lesson ka baar jingkai ka baar nang ni ka kong san ba ki don chibon ong pi menang awra tang arteli beningkong dak kan mau don kam ban penpai ya ka barim Kenang bu Jesus nyon pendap dak batmai. Dan kam empat ya kabarim bu Jesus nyon pendap dak batmai. Kabar kabak beswa bago kongsan mai ni kolong. Haba pi ai show play. Haba pi ai ke show play. Ai ya ka best tam e. Ai ya ka best tam e. Pi kene kentei. Simon le yu. U khot ken yu Jesus. U khlam ai ka best. Tang ka umrum pun kre, tang ka tawelum pun kre. Ka jing bam ro kam de ka best. Khum le kam ta. Uklam le ruem ka best you Jesus Christ. Why you Jesus ka balang normal. Lening ala banong sakaway ka bakam khor le. Why you Jesus ka balang third class. Kata ka de usimon ule. But bon sin ka jingim Kristan jongi ru tangi ayo Jesus ka balang third class. Ka jing syakri ka balang third class. No? Ka jing you Jesus ka balang third class. Ka banga ngabu Ahmad jonga ka de ban ai ka best na me show play. Give God the best. No? Give God the best. Ayo beli ke best tamek ke jim ke jongi. Kau melek ni kentai. Kau orang fi menang ngipat mentaki dan cibun ke best ke jim ke jongi. Ublay one third class, ublay one fourth position, ublay one second position, ublay one third position. Ha ke jim ke jongi. Ublay myok jaka khmat e jo ke jim jongi. Pai ke ni ke kentai ta, pai ke ni kentai. Plam mudur. Ka ta ke dabai alabasta ke jingi ubi ke rem dor tam e. Kabala ban penim ya ka baka yeng ke joka shisnem klem beli bala. Mentah ka kloy ban the ki kijat jong Jesus Christ. At least dadi baka shubu ro dang biang ai container la ni hau klong aksim Jesus sabu na me. The haki kijat ban pensle ki kijat. Ba ka wi na preng ki khana ki bala yathu men ba ka Mary ka le ekni ke ju ke jingle ke jong ka ki we ki benta jong Bible khamtam ki gospel kini kisnan Jesus Christ ki ong balai ka penlen baka le ka Mary kam dai ko jo ma kam dai ko jo story hane baka Mary ka le ka pen sle Jesus Bethania kyong kisnan Jesus balai ki pen sab ka Mary ya kani ka jing sle ka bala da pide she yo phila ban basai ki beduk ki bakrdu kani ka kentai kadon ka barem dor haka Henry hakmat jong Jesus Christ mdan ka barem dor mdan ka balong number 1 hakmat jong Jesus Christ ya ka takraw Jesus yo iya ka dot not baka bu yo Jesus hakmat ban ya ka jinglong ka jongka ka bu yo Jesus hakmat ban ya kani ka bakordor ka jingim ka jongka pi ka jinglong ka jongka ko mala nyaw da ka society ka de ka nongpop ka de ka nuti ka de ka claim la se ka de ka le ki kam jaklia hane ka bu no shwai ka ta shadi namar bele ka kwa ban bu Jesus hakmat ka barem dor ka jim joka ka de ka dabi alabasta ka ta ka por hane ko ong dabi alabasta ro kam don dor eru man bu hakmat yo Jesus Christ ta ka ko li ai yo Jesus ka best tam baru Jesus ushem ngobha ya kata ka jing ai ka jongka ko ong yo pi beng mena sa shi ni pat
ngi ai kum no yo Jesu kai ka bangi ai yo blai hatu ngi ai nem ka best tam show blai hatu ngi la nem ban le ka le ni kan thei wat la la nyo ngi bi long ki ba pop ki ba rem ki ba jot ki ba sha kan tai ki bom don ki se mo ki breu pro thei yong ki ni ki bom long shu phi kloi nem ban ai ka ta ka best tam e show blai ba bangi ai ka best tam e show blai blai upen dan burom pe ni kan thei kai ka ba le Jesu ong ko Simon kani kan thei no kala le shibun ki pop handai kala yo ma ro shibun kani kan thei kala le shibun ki pop handai kala yo ma ro shibun handai ma me pa namar ba minyo yele di ba mele shibu duna ki pop la map duna ru ya me takadau kani kan thei ka e shibun me mi e duna ya nga takadau Jesu ong sni kan thei la map e ki pop jong pa handai klumong yo Simon ba la map e ka pop jong me klumong yo Simon kren wang hoi udan nu tau syakri bu yo map kendet bu yo map shibun ka thoi no bu yo map Simon ka thoi kani kan thei bu yo map kendet ka thoi yo Simon namar Simon yo ile de bu khumle shibun ki pop takadau yo map ta kendet u khlamang pat yo Simon ko Simon ya me la map ki pop jong me wong kan thei la map ya ki pop ki jong pa bat ka jinget ka jong pa ko kan thei kala pen im ya pa tu le no ha ka basuk ban yo ka kan tien no Jesu long khele ya ka basuk ka de kan tien ka e ya do ta kata go in peace kamut lai ta ka jing sok ka jing sok bu Jesu kren kam dei kata ka jing sok bang ngala lai ki jing e jing hande ka jing sok bang ka donut ka jong pa phala lai no ka pop kam dan shu halo jong pa kam na san shar shu halo jong pa phala lai lu nya kata ka pop namar la pen im ya pa kata bu Jesu kren ya ka Simon pa wim kan ha ka jing sok jo ka persai budon ka spa kar hai tambah kam don ka jing sok jo ka mit sim kam don ka jing pen im ha po jo namar balai udang yai ne hakata ke jinglong jim kabarim artli ki lesson ma ong pi mane kan mau kini ki artli wanam klan no shwaban yo ya ke jing ubi dan kamban penpat dan kamban plit yo jing tam but habangi I show blay yo ka best what I you blay ka third class what I you blay ka second class ublay umon ni kita but ublay unai reward ublay unai khuslam ya ka i ka bangi ni le Simon u ai ka third class u yo la ka jong ka reward kan thei ka ai ka first class ka yo ya la ka jong ka reward nani ya ka jong ka bainong ka jong ka